Hang ni kapor ka mentang kwa man ya kren bat pi ya ni ko subject ya ka bagi la jupuli bat yai puli han rengam tip kalong practical kat no namar ba shisha kalong shisha ka khot ka ba ban im kat kum kan ni ka khot ya ka ba ka tin ke jong blai ka hikai ni bangasau haban puli kalong ka basok han re ban im ya ka ni ka khot nganget kalong ka ba kham but kaba kham juat kaba kham janjar tadeng tang ini apet ini ka khot angani ka sngi ka menta bat shwai ka tanga ko banai khublai fi we pui baro aga kerteng ka jamu jisu ko banai khublai fi namar ba fi et utrai bat ya ka fi angnut ban shashkori ka tin ka jong blai bat ya ka ba nganget agani ka sngi kani ka tin kan long ka bor ya fi ba fi la ban im kat kum kani ka tin kat kum kani ka jingi kai ya ka bangin ya pej agani ka por ka ba menta bagani ka jingi kai ka bang kwa ban kai ya fi kani ka por ka long no mathios ka long ban riu kani ka khot ka ba khat sao kani ka tin ka chung jisu angom ne nabalada phi map ya ki briu ya ki rengkang jongki ukpa jongpi ubhabeneng un map ru ya phi Henry lada phimap yaki breu yaki rengkang jongki ukpa jongpi ru on map yaki rengkang jongpi kani ke dikhtien ke basai ba hado kata ka bau jisu hikai ba kata galong balada phimap yaki breu yaki rengkang jongki ka bumut phiyo yaka jingmap ru no ukpa jongpi ubah beneng Henry lada phimap ka bumut hi ukpa ru on map Yepi. Na snow hangi ba bun ki briu kin let shedu job. Bun ki briu kin let shagatai ga jaka jonga jinjin jar. Ka wayna ka daw ka ba krautam ka dega ni. Namar ba ublay umla ban map. Namar ba utaw briu umla ban map. Bun ki briu kin poy shakalingo kinong balay banga poy shani. Balay ublay upenrem yinga. Balay ba ublay map yinga ka daw ka long. Ba utaw briu. Umla ban map ya upara brio lene ya para brio bada shisha ban map kalong ka bakam kam tam lada pila sha penmong lada pila sha nyoben lada pila sha kan pat lene pi sha kan ben kalong shisha ka ba ban map ya tau brio uba lale kput ya ga jing ga jong pi Shisha da ka do ka tan. Da ka do ka tan. But ngasngo ka ni ka por am lada phim yo ya ka jingmut ka jong Chris. Ka do no jong phi ka dan bi ka tu sok khliang le tu ka jingmong. Le si ka jingmong ka la ban khia an re sok khliang du dan be te. Tin phareng ga ong ka ta mo the wounds are healed but the scars still remains. Dei sha la ban khia ka jingmong ta la khia Henry ki sok liang te ki dan hatu fidan ki sok liang ha ge em ge jong phi ya ga ba phisa adu menta kampat khoi kampat dam ya ga ba phi phim la ate ban klet ya ga e ge ba ja ge em ge jong phi but kani ge de ge wei ka jing chi sha balada phima ublei un ma bi phi balada phima ukpa bhabaneng unum ma bi phi hangni ka ong bai ukpa bhabaneng kani ka keren be ano ya kita ken ki bala penlong kpa yau blai kham tam mi ki banget nga keren ha kani ka sngi bala da phi kum ki para banget da phimla banya map iwei la da phimla banya klet no ye kata ke jing bakla ye ta ke jing duna ka bala da jaman shwa ha ka jing ge jong phi la da phimla ban map phila yo ye ka jing pen im rai la da phimla ban map pindu ye ka jing pen im Hangni ka keren be ukpa kani ka keren be yano mdai te ki riu pa ba mdai te ki brio ki ba ki bampat tip yu jisu hnrei kani ka long very specific na snow na ka bantagi ta ki bala khot yau blai ukpa ju ki bhabneng ki ba ju dwai kani ka jing dwai ki ba ong ukpa ju ngi bhabneng ya ki bala dwai ka ta ka jing dwai bala da fila dwai bala da fila ong ukpa ju ngi bhabneng hnrei da fimla ban mapat ya kita ki bala penmong ye phi ya kita ki ba la pen stom ye phi ne ki bala kren ben ye phi ne ki bala le ben ye phi
Lani kiba la pen mong si sha ya kata men sim ke jong pi ba la fim la ban ma ben fin do ya ka beneng tadeng ta kwa ban ong fi ka ni ka sngi bo men ta em ka jing clear ka mi haba ngi la ma hato ngi la ban pediang biang ya ki haba ma hato la ban pediang biang ya ki shibo la da ulok jong pi la le ben ya pi la ne la le ki kam ki ba ja khlia la le ki kam ki ba o si sha ka ba pen mong si sha ya pi hatu kalong na em yang aban pediang biang yau tau lok hatu kalong na em yang aban pediang biang si kata kalok ka aban ong ifia ni ka sngi ka manta kata ka shong ha ka jing start ka jong pi la tau brio si sha ula pen mong ipi bat hadin nang ta ukala ka bamut si sha shibu ula pen mong da ka ba ula lit brio na shawai la ne ula e ben ya fi ka por pinang jenjar pinang red khon ki khon kini kroi kini ki khon kadai api ha jing shaban khimilan ti bo khpaun sumar ni ki khon ri phap e ki khon phap malai tri bala tri sngi pisha ya ka shet pisha ya ka kriat pisha ki jing e ki jing ele pi tri bat miet bat sngi o phila tri shitom si sha ga por ka ba fi dan kam ni bre bre no bre la phat bal ben enjoy la jong jing em man tawan biang man ong ma hap yang kwa ban shong biang bat pi la na phim la ban ma ya kata kwa ban ong fi ka dai ya pi ban ma henry ban ya shong biang em ka shong ha ka jing start ka jong pi pat ka shong ha ka jing start ka jong pi ka shong ha ka ta ka jing su thu ka jong pi ya kata la da pi kloi ban pediang ni ur ka biang la da pi ken tat noi uru henry pi la ma bi u kamdan jo kano kata ka jing isi il tau brio henry pi ong am tre shu ban ya shong ba pi kata kam long pop pat ya pi na masisien ba brio la klim am pi la alat na kata ka lengkor la pi kloi ban pediang kam le lai henry la pi ken tat kata kam long pop ya pi la ni ki brio ki ba ale ben ya fi le se ki be tre lang la ne le se ki ta ki ba fi le jeseng lang ki ba shakla ya fi la ni ki ba le ben ya fi ho kadai kata ban map man map hap map e mdei ben kan mau ro ik e ba ki kila le tang ba tang ne ka wei ka shong ha ka jing start ka jong phi la da phi kwa ban ya long par lok biang ru ka shong ha phi ka ta henry la da phi pen du kut no ta ka jing dei ru ka biang e ka ta kam le le hi ka ta ka shong ha ka jing start ka jong phi ka shong ha ka ta ka mun sim ka jong phi ya ka ta henry ka subject aga ni ka sngi ka long mi ka ta ngi hap ban map namar kombo blei u map yang ngi le ngi la le palat yu ngi le teng teng ngi le arsap yu ble ngi pen mong da ka ktien ka bangi kren ngi pen mong yu ble da ka kam ka bangi ngi le da ka ta ka jinglong ka basniu ka jong ngi pen mong yu ble henry wat la ka ta umap yangi ujisu ong ngi kita ha ka por ka bala sa nar phna yu ha por bala pen shitam yu ong to map yaki na bakim tip ya ka e baki kile kim tip ya ka e baki kile bale bu jisu ong kim tip ya ka e baki kile ka daw ka long bakim tip ya ka e baki kile ya no kile bad u e uta baki kile kim ithu te ye uta tadeng ta namar bakim ithu yu jisu taraw ong to map ki namar kim tip ya ka e ke baki kile la kin general atip kinum le henry namar baki kim tip ta ka daw kile tada bakim ithu yu jisu ta ka daw jisu ong to map ki ese pi bisha le ben ese utaw bale ben le kita ki bale ben ya fi kim ithu te pi dai gi ai namar la pi batnot ma pi am ani sisha kan jenjar wa ka jim jong ta ki brio la pi batnot am ani ka jing tim kan wan ha ki ta ki brio ta ka de ka ta ko aban ong fi kan ka sngi la fi la sha le ben fi sha nyon ben fi sha nyeu ben fi sha kni no wat kita ki jaka ki jong pi ki puta ki jong pi la ne sha kni ka spa ka pau jong pi na sngo ka ni ka sngi ai map ya kim le le ra map la ka map ba la phi la do ma kana blame sa ai fi de ka wei ngej am kani ka diga test ru ya pi te fi shania agata ka ba phi la do ne fi shania agata ka ba blame sa ai ne ba ga tip ha ka wei ka sngi am la da phi map ya ki phi klet no ba ya ka e bu phi sha le am tip ha ka wei ka sngi am kita hi ki brio am ki bale ben ya fi am kin sawan am da ka jing snoram kin sawan da ka jing le ran u Joseph u map ik te himmen ke jo bat ha ka bakhat do ke ga baja ki wan ban yang khmat jong Joseph da ka khmat ka bale ran da ka khmat ka ba snoram
da ka khamat ka basngo trim u hoi u Joseph u klem shem labu not igi men jo o ke gi ba jao ka David nam ta ka jing bao on ta ka ka ta ka long fi ke gi ba shale au lok trong fi ne ke shale ha ki ba hieng gi fasan trong fi ne ha ki ti para fi shakri lang la ne nano te fi shale ma ba yaki mju le le namar ka ni ke proses am la ni ke jakam ka ba blay am ka ba kwa si shaban pe ka download ke trong fi dom fi bitar ne fi map đó nè fi bộ nốt là ne fi bộ khput yaki ne fi ông ta ka la biang kam le tra kwa ban pe ka download ke trong fi bang snow ne ka pot kum ba ukpa trong fi ba baneng map ye fi ta ka ta map be yaki mju le Lada kita don kam ke jing Arab yaki. Lada kita don kam ya no dan fila kat kum kabor ke jong file ya kata. Kum ngalong pada pi se isian ngan repeat biang ka syong pada fila pi kwa ban jing dai biang bat ki ne phim dan jing dai shu bat ki. Kata ka syong happy. Henry lada kila dai ben ya fi ka dai bi tang kata map ben yaki. Namar la pi map khat pi ru ki khon ki jong play. Bat pinyo ban rong ru syak hima ka jong ublay umap si siya piken kala jaga wi ka por ru ba sunran jong Jisu u Petros wan man kali kini ke jingkali ya u Jisu u ai biang iya kini ke nuksa pila ban syam na Matthews kalong ka ba khat pra kini ke khot ka ba arfway ka ongkom ni onda kumta ulawan u Petros ha u bat ula ong kotrai kanusin u porlok jonga un le pop ye nga bat ngan map ye u hadu nyau sien Jisu long hau ngam ong hame hadu nyau sien re hadu nyau po sien nyau po sien nyau kau mot saus pa khandai po sien ha ka shisngi ko aban ong fi hap ban map yau ta upara marjan kababal ko ong ni namar kata ka hima ki beneng on tharai kum uwe usim ubala mon man ya khen bat ki shakri jo habaulas dang te ban khen lawan lam hau ya wei ubasha shipo hajar gitalen re haba dan ban sia ukan rat jang ula hukum bandino ya bade ka tengah jang bade ki khon bad ya ki ek barokat ki ba udan ban siu no ya kata karam namar kata utau syakri habaula dem ulamani ya ula angko kan rat tu ya syabat nga tingan siu barok ya me ukan rat utau syakri haba ula sengusen aite ula pelat ya ba ula map ya kata karam ya ti haba utau syakri ula mikno ula syam ya uwei na kita ki para syakri jang ha uba ula syashis pa suka ba ula kem ya na rendang bat ula ong ayanga ya kaba ngalasya namar kata utau para syakri jang haba ula dem nakikjat jang ula kerpat yu uda ong to sya yanga dengan siu ya me ti sya hanre ula lej bread ya ha ka bendi tanda siu ya kata karam haba ki para syakri jang kila yu ti ya kini ki balale kilas ngosi shibun ba kila wan ban ya thu ya kita ki baro balale hau kan rat jong ki anda gumta haba kan rat jong ula khot haladi ya ula ong ha meu syakri baman ya kata karam baro ngalamap ya me haba mela kerpat ya nga kamde ya meru ban isnai ya upara syakri jong me kumba nga isnai ya me ti ukan rat udah sngow bitar bat ula aino ya haki nong penshitam hado ba unda siu ya karam jong baro kumtaru ukpa jonga ubah beneng unle ya phi lada phenom ya map uwei pa uwei ya la upara nadu la ki dodot tadeng ta Jisu aisnan dakane ka parshi dakane ka jingitho botau sim ula panjing khen bau syam botau syakri haban siu shibut kata karam ka bausa te anda botau syakri ula karpat une usim ula sngosen bat ula map no sendan ya kum juru utau syakri udan sau syakri jong upat ubasaram ya tang kendiat henry une uklema wat lau tau syakri jong uwan baladam ya ki kechat jong ula kerpat snosen henry uklem dan jing snow
Bola berat yu syaka patok syaka bendi bat ban penstam yu. Tadeng ta onda habau tau kenrat utip ya kata ke kubor. Ula khot yu tau syakri. Pat habau ula khot yu tau syakri ula keli jing keli. Bodong hatu ngam syam lama ya me balai memla ban maap yu tau para syakri jong me. Bat kumta kamdan jing maap syu yu ha kata ke por. Bat kumta la kam yu tau syakri. Bat ka babal ka ang bau ni kenrat jong u das ngobitar Bola aino ya u hagita ki nam penstam. Kthing jom play ki ko ingi. Bau blay u blay u ba isnai. U blay badap daga jinga Bad bakloi ban ma. Taga de kata la dangi ngide ki khon gi jong ngidon ni ga jing long jong tau khpa. Ngangai pin khong ru yu khpa jo fi ba baneng. U bakloi ban ma ba ma phi long shisha ki bakloi ban ma. Tadeng ta ngangai bu tram kar khu ipi ga ni ga sngi. Pon ai bor ya phi ru. Bapin long shisha kum kita ki khun ki ba shisha jong pa ba baneng bangai dom ta gasni haba phima phio thia aram ya ladi haba phima phio ya ga jingsuk ha ga man sim ga jong phi haba phima ka ba mut hi phila kar khu daladi ya ladi tadeng ta ong kai dep sto me lei bu pa jong aula ma ya nga ni sibun maru kupali te haba umma ani utip na dong sedong padi barit do ru ki pop ki bangila le i u henre umap na dong sedong baru ngam kan mau shu hiru i kita tade heng ta am ka banong i fi kom ba khpa jong fi ba banang ula map i fi ula map i fi la daw ya khen ching khen i fi la shu ban siu henre u is na i fi bo ula map i fi kadai ma fi ru pin map no iti paramarjan ngas no ni ka poram pitan ti paramarjan am gi bala pendik bhaya fi ru fi ongan ai daga kias ngan ai si sha daga ta ka batang ka banong fi map be da ma i wan pan ma phiru am map be tading ta ka dei ngi ban shia ma ban shia i jisu li wong ani ban i wat kinong shun de ni si sha ka bhagata tang bala da fi dei si sha ki khon jong khpa bha baneng findan ye ka jo ka donot kombo khpa ba baneng udan ka donot ban ma ngai phiru pinyo alang ye ka ta bor ban ma ya kita ken kiba isi ya pi kibala le ben ya fi kibala pan mong fi kibala le dusman ne gaji im gajo fi kloi ban ma ba fi ma biru na duga donot tadeng ta utran kar khui fi ne ga sngi ngai un ai bor ya fi ba fi na ban long kum kita ki khon ki jong play kiba long practical kum ba khtin ga jong play ga kren ba kum ta si sha ka long ru ka bi sha ha ga ji im ga jong fi ni ne dwai ha ne ga por ga ba manta trying ai ngu emet ko pa ini ka por ka ba kodor na tip to try bon na breng jong i ni ka sngi ngidon ni ka donot ka was si na marba ngimla ban ma ye kita try ki bla le ben ye ka jing im jong i ha ni ka sngi snow dan na breng jong pi lai le da ka kies ru na mar fi snow ba pi la cha le ben namar fi snow kumba pi la sha le kput aga jing be jong pi onga de ben yo ya ka hok ya ka justice renge kwa ba nong fi ka ne ka sni ya map no wala da ka long shisha ka bala he ba ka da ka kam re map no ya khoj no ya suk no ya compromise no banga tip am la da fi le ya ka ne nga snow pa ba ba neng ongan kar khu pi khon nganda kar khu shisha ya pi But Muslim nang ni syakmat pini i ya kita ki kamba ya kita ki kam ki bakrau ki bapalai ki bangan le aga jing be jong pi la fila du ya kan ke jakan ni fila du ini ke ying ni fidu ita ke spa mar fila sha kurup ni la fila sha shim kum to shisha la pi map ya ki utra un kar khui fi pat daga ba shis pa sha bangai un le ya ka ta na ka manta jong pi utra un kar khui fi utra un pan sle fi utra ho shisha unda le gi kamba unda kar khui fi em shibun sha shisha tadeng nang kwa mong fi ai ba kan ka download ka ba mong kan khia nom ta ka sngi ba ndai tang ba kan chu khia wat ki sok khliang ro gem le chu bandan kan wa kan ka sngi bu kombo pa la ma pi ru ma pi ta ki bless ni pi kan wa nga kar khu kar teng jong jisu pi amen amen try my bor fi ha ta ka de ka ta wanum dom sa wanum bu not sa wanum bu khput hiru map no try kar khu fi dom na sngi blay ke jing sok lor kat fi khble shibun